Keble pi baro na donbosco media network yuan ra shipi ki Khuborjylla jong katayo balai jong NAILAR arajar arpusa. Kimat bakong san hagini katayo baladep kilong. Ra ke evangelist kwai maulai ya kanam la adu haglumpung ya kwai inter parish. Shimjing smai bakatu sister Shairilin Kongstir sister Khasi beningkong kaseng hospitalers. Dokumen sim besyidhem sedang ke retreat ke long kemi long kepang sopdo. Bat penkut ke NDCYM ya keturin program laisni. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam penya. Ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement kelapelong ya ke inter-parish choir competition ha ka arpusau terik NAILAR arajar arpusau ha Donbosco Technical School lain krak. Lasdang ia kini kejing yakom da kejing dwai kerpat hau mensim bekot. Lapen bot da kejing keren pediang sengau bahaya barok ke belawan ban ni shimenta bat ke basin ran lang ya lagi jong ki kenhon ha kini kesngi. Hadu arpu pratali ki parish ki lawan ban pensawapat ba ye ki sur betiang jongki ha kini kejing yakom. Kalumpung kala syong shit da kejing THUP kti bat kejing ai mensim ki pai ba ki belawan ban saki ki sap jong kini ki Samla. Baru akibat syimenta kilai peni kisap ki pong tenrai ba uble ula ais pun hagi. Kakwaya evangelist maulai parish kalara ikanam la adu hagani kelumpung yakot. Kasin an kwaya na mautawar parish kalawan baar, bat kasin Joseph parish na latkor kalara ikanam job balai. Sister Shairilin Kongstir jong ki sisters hospitalers jong ka donot bakot jong jisu ilayok pediang ya gajing smai bakat du lanik perpetual profession jong I ha ka arpu sauterik NAILAR hasin Dominic Savio Church maulai Shillong. I sister Shairilin Kongstir ide kun jong ikong benoni Kongstir bat uba lu maukon nakashnong tangmang idon kat saungut shipara bat ide ibasan na pedeng ki shipara. Ya kini kejing NIAM lawan ban penmenta ya kamas bakut da Most Reverend Archbishop Victor Ling.dd ha kejing don lang ki pat ki pada. Ha kini kesengi krau lawan ban shimenta lang ki bayi ngesem jong sister Shairilin ki pat riunget na kasnong tangmang ki sisters ki parlok bat kinong syakot ngoba. Haba ai jingkren Most Reverend Archbishop Victor ula ai ke tin sneng tin krau ka ba ai mensim ye sister Shairilin ha ka jing yai ne shi jing em ha ka jing et jong I sister Shairilin ibalangam jeliu ha ka jing em niam nadu dangret ila penpau ka jing sngongu ka ba krau I kinong le bha na ka benta jong
ila Khubor ke jing kershan bat jing ai men sim ke bila yo na ki bahing ke sem jong i ki sisters hospitalers bat na ki imlang sa lang da ka ba pen ksan ye ke jing don kam jong ke jing kershan lang jong ki ha ke jing ya linti jong i no more servant, no. We call you friends. You know friends. When you have a friend of you, you read out the reply, hello, how are you? Human friendship. To God also must speak to him every day. He's your friend. When you have a friend, speak to him freely. Tell whatever you want to tell him. And he will bless you. He will guide you. And he will be with you always. And Jesus said, he chose you, not that he chose him. Now appointed you to bear fruit. Now Lord, you are to bear fruit. What is the fruit that Jesus wants to bear? Fruit of the Holy Spirit. Love, joy, peace, patience, goodness, kindness, fidelity, humility, and self-control. Those are the fruit you have to bear in your life. If you have this fruit, no need any laws. Nobody will complain about you. No. Therefore, that your life as riches. Now that you say yes to God finally, be faithful to Him. We pray that God will continue to bless you and bless your parents, the sacrifice you give to the church. May God, I pray thee, that the Father put your balance in the same, but dunia. Why good? No, but no. Like this, you don't pray, but balance. No body, but why you can't share that which you buy. If you have, but no way, but you pray. He got by himself in the church. The not good to be a woman sister, party, one sister. Sister, they were not
for the glory of God the Father, moved and sustained by the Spirit of the Holy Spirit, feeling myself called by Jesus Christ to follow him in the congregation of the Sisters Hospitallers of the Sacred Heart of Jesus. Before the church, here present in the brothers and sisters gathered together, and into your hands, Sister Juliana, General Delegates freely vows to God of chastity, poverty, and obedience, forever according to the constitutions of the congregation. I unite my oblation to the sacrifice of Jesus Christ, so as to continue to reveal his merciful love to our infirm and needy brothers and sisters. I trust I will be faithful to these promises, supported by the love and fidelity of Jesus Christ, the intercession of Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, by Saint Joseph, Saint John of God, Saint Benedict Bailey, and our other holy protectors, and the prayer of the whole Church. I signed this document in Shillong, Meghalaya, India, on this 24th day of August, 2024. I, Sister Shirley Crosby. Amen. Keretreat kilong mi long pa jang ka parish umsning kalazdang ha ka arpusaw bat arpusan terik NAILAR habalang shnong nong ka kabaha sopdok sub district. Hakani keretreat lawan ban ajing hikai bat jing batay the Reverend Padar Edward Sten, Assistant Parish Priest umsning parish. Haka jing don lang babu Brixius Lingkoi Catechist sopdok sub district, babu Lumlang Barim Catechist sning sub district, ba Lurshai Marbanyang bat kirang ba balang nagibalang shnong beper. Hakani keretreat dikis pangut kilong kemi kilong kapa nakaling kibalang shnong kilawan banis shimbenta da kaminsim beshit rem nado kadonot. En penkut yakini keretreat da kamas pakut haka sngiu blay ka arpusan terik NAILAR haka por arbaji no pai sngi. Mekwayu ngakwa bangan koi to koi no ukoi yang tong to tena tahu tu bakalot na tahu tu bacako ko jisu ko khulu David to isna yangi to isna yanga tu jisu mekwayu ngakwa ban yai biang ngakwa ban yoi biang ngakwa ban yosiau biang wong to kajingai tu pi kapan koi pi kajingai tu pi kapan ini pi hadu kata kajing kloi jong ublei jongi kajing kloi jong jisu kat bau ksui pat upa soi shwa kani kedulir soi shwa sakani kedulir soi sakani soi hakani soi kene kajing long slam kajing long mo dile jong ksui nang ta hakajing dile kajing hakajing pen slam kajing ngingop hakatu kopor king mo ngingop hakatu kopor temanta ngi wan hang ni ban yo mat ya kataka poliu ka baay jingim ni wan hang ne ban khot ban wer ya jisu ban yarap kit yarap ba ya ka ta ka jingkit ka jingba ka ba khia ka ba kumuk pa ngakit kum ka kemi ngakit te bon bha ki jingkit ki jingba te de tang mo u bala ban pensting tak ada wong wan syanga pi ki batai bat ki bakhia ka jingkit ngan pen je thai ya pi ngan pen sting ya pi ngan yarap kit yarap ba ya pi ya kata ka lengkor ka ba man ka singi ka ba ma pi kit pi ba te ko hamben go para menta ka singi ni wan hang ni bat kata ka jingtmu namar ngadei tang beriu batlot ngadei tang ka beriu ko batlot ngadon kamu no pengkhia ngadon kamu no pengkoi ngadon kamu no yarab ngadon kamu no penim bat mano bala balai kata deitang ujisu ulaban penim ujisu ulaban pengkoi ujisu ulaban pengkhia lada ni wan shu lada
ni Peit lada mangi ni wat yu ngatip ka subdistrict jungi kadon hadu kan dai hadu shipeu hadu pratuli ki Shillong man ka Shillong ngidon la ka jong ka jinge ngidon la ka jong ka problem namar don ki Shillong ki bala hepat don ki Shillong ka bedang ripat don ki ying ki sem ki ba bun khun don ki ba pamyo khun don ki ba don tang khendian mut ki khun henry ka problem hakane ka juk ka ba menta kalong kaju lada pidon shipeu mut ki khun ro ka problem kadai ka ju ka problem ka bangi habban kit ban ba lada pi don tangi wei khun ro ka ju ka problem ni habban kit ban ba lada pi don tang kendiat ki khun ro ka ju ka problem lada pi don khun ro ka ju ka problem dang kini kisngi dang ye kren ya kita ki armut ki brio usen rang berkakentai sikapel kila sim ya katakarai ban ya im si junom ban sim ya katakarai ba kini sa si junom ba kito ki ju ki kular ki ba ki kular kyong lada suk ne sitom lada dong ne ruspa lada pikoi ne pipang ngan im bat pi ngan sa bat pi pinlong ka kurim jonga pinlong utengah jonga timma tang sistem romdap la komplain katengah kala komplain neu breu ngam tip la dang tip kum ne tengam tre yu ne ha nang ta sau tau senrang ro pleng kana ke breu ngam tip ha la dang tip kalau kum ne ngam tre sengap kita ki problem ha kamu tangna posisi lem tang ka first anniversary ru padat bania celebrate mo tang ukek ubadan kongro padiot layak komplain wah balai namar ba ngilaklan no ya kito kikular kibangi kular hakapor bangi sim ya kaneka sacrament mission Kanongstong Diocese Catholic Youth Movement NDCYM kalapenkut ekatoring program Zone 1 kabalay pakandai balapulong Hasin Peter the Apostle Nongstong Parish Pendengre. Yakini katoring program lasdang hagakat nriutarik bat penkut pat hagakat pratarik NAILAR arjar arpusa. Ki parish ki balashiminta kilong ka lang parish, maulang dep parish, mau klam parish, mau ej parish, non-ba parish bat ka Pendengre parish. La pensyit pensynganya kini kelumpong da kajingwan shimenta shitrem ki Samla ni kini ki parish. Bishop Wilbert Marwen ulalong kongsan ha kamas bakut ha kajingsen ran lang upadar Marius Tongni parish priest bat kiwe kiling do. WMLA kanongstong ba Gabriel Walang uladon lang ha kini kesengi penkut bat ula ai kuble ye barok ki Samla ki belawan ban shimenta kini ki lai sengi lenter. La penkut ikini kelumpong da ka cultural program. Nang ya lam lenti yai na kebentai ba Anthony nongse baru iway paiway kumana du basdang ngalakran hadi jundwai bat kibayai don rengkat berbor bat ni ya bubuk datikis mene kelemong bat ya kiram bak balang sungi baro tiba kersan Kaumran Sub-District Kabaha Papo Kaumsning Parish kalapenkut no ek seminar jong kirang ba balang belasdang hagakat neuterik bat penkut hagakat praterik NAILAR arjar arpusaw hagabalang shinong Rilong Umran Sub-District. Hakini kesengi sedang lawan ban ajing hikai da babu Gregory Kar Umno.
Hakajuk Khubor kumba arpongut ki khulung gilayo pediang ya baptisma na Reverend Padar Edward Sten, Assistant Parish Priest Bethamai jong ko umsning parish. Haga khat pratarik kabadai kasngi utrai lawan ban penmentai kamas bakhoy de Reverend Padar Lawrence Kharluni, Assistant Parish Priest ko umsning parish. Haga jinge donlang ubrata San Kupar khong remai ki babu catechist ki rang bak balang jeng ki balang shnang beper ki berang hap apo ko umran sub district. Lepin chong shit shu ikini kesengi da kejing wan shimentalang jong barok ki Peit dunget na barok khat arteli ki balang shnong jong ko umran sub district. Ha kanop hai sengi ubakit Darius ulakren syapang kejing nek tolot bat kejing nek pejak ki Peit dunget Catholic jungi hapok ke balang bat ki imlang salang. Ha kanop hai sengi layo ru ban pelong ya kejing meni sakramen da upadar Lawrence Kharluni. Nani Peit haka jutang barim ngisham ba kini ki ju ikinkor hadu kata ya kacing start ikinkor hadu kata ya kacing start Nani Peit keron gawai ke kitab ro bala tho bro gawai ke kitab kade ke kitab cing start kabamut tu kini ki ju ki wat berbor ya kacing start jongki ki pasang besau thu kamut ayu kene ka cing start Nalipit hak Paul jong Solomon ngikan mau le Solomon nukun jong David bo simti ka khet une Solomon hak jing dwai jong hak jing cross new jong ulai kendo yo play baro play lo ong yo le banjit hado me kwa banjit de jing start hado me kwa banjit de jing spa hado me kwa banjit de jing climb board ba kum ta ter ha ba khadu Solomon ujit ya ka jing start Kabamut kini ki ju ki e je kini ki jing start. Bagini ki ju ki kin kor hadu kata ya ka jing start. Kata kini ki jing shishahi wat hadu kini ki siki ya ke bamentaru kini ki ju ki paunama ka jing start chungki. Tapi pem ki ya ki ju la ka tawir la ka saudong da gitu ki brio kumki tu ki jaga bamajan ke ka kasa ba tuai ki jaga bamajan ki dei ki muslim sudah ki kerkup je kini ki ju dan rei kimla ara bela persya ba de ki start jong kini ki ju tapi kita ke de ki ai terpang jong blai lamar begini ki ju ki je ya ka jing start dari pa jaga gospel jong Yohanes ngisham de ka to ka basdang Hakabasdang yo snowba ka gospel yung Yohanes kaong hakabasdang kaladon getting start jong play. Bagani getting start nangi projectil paring mo kyong in the beginning was the word and the word was with God. Mo teka kata ka tin paring. Tin kasi pa yung ba hakabasdang hakabasdang ka tin kaladon Bagani ka tin jong play ka kalalong getting start jong play bagani getting start jong play ka kalalong do long snam bakala syong sa batni kata gade getting kren jong Yohanes sakito kilong banakong baar do balai kren syapang kata bagani start jong play ka tin jong play habakado ka kalalong brio bagni wei pai ni yo benta haga jilong brio jong pun jong play gade getting shisha ba ublay daka jinga menjulang kini ki trinity bang ublay lai way akila pha yo jisu shakani ka pathai banong ga ting start jungi la pha shakani ka pathai bondong ka tin na ka banta jungi jisu udai ka tin jo ublay na ka banta jungi natang yo sto shishu kini ki jingpule na ka kitab phawar me ka si ka baong ka jing start Katai ya ka jing daki nyutli ki resort kene ka jing start katai ya la ka chong ka jing bangyong begini ki nyutli ki resort kene ki nyutli ki sakamen kadutli ki yo sakamen hidup sakamen nyutli yam dan nyutli kene ki sakamen bangyong ba kayu chong try jungi Jesus Christ aga por bladino yo de man so how the yang ti sha stom Lashim yo pu da bai no email da kria yo lai la pisin ran wong lashim to bam na kene ki baro na mar kene ko long ka metchunga ya ka naiti na ka benta jongki
Hagajur kom laibam shime kuri berapa ingo yang jadi ulai kala kisan ran wong to shim to di ina kene pibaro nama kene kolong ka kuri ngas nam jangan ju jutang ka thmai ru bom chukot ya ban penmi na ka benta chu pi ban ka benta ki ba boni ban ma pe ki po to le kene ban ken mau ya na Kacing maya jong kacing ai bercingi jungi kenyap cin jangi habdeng cingma bercingi jong bercingi ni pa ni kene dau Kristus trai jungi pran don rengkat patpi jadi ke khub len bo berok nyal jong piu pa ke kun wat men sim bok khoi amen to gile sup ba dei ko bi check le out trai pinge som kena aro Kasih jong kolos na kasih siya jong kolos apostol siya ki nong kolose nong lai arpu sau kong kuni kat kabapile kole na dulu kabensim kole ia kata na kabenta utrai na kabenta kibril nama arpun sayo yang ia kecing yo paten na ukun kabainong snap ia pikiran bak balang buan lesi teng hati balang song gijungi don teng habapor bayi cip rambak balang la susah penbor dem ne long rambak balang no opi don ru lesi hati balang song haban ye keli wa ban long banga don ki balang song ki balang kumta don ki balang song ba haban kemiat jubor don te kose long opi don beri ki balang song beri yakli ai nolong banga don beri ki balang song mo hapor ba ya thong rambak balang ru don kanbas komot hapen i gijing serham dai ong ba jik sa lian mo i kata gijing serham jong ki balang song Badda kini ki khubor ngila poi shaka bakut jong kini ka thup khubor Ni ai ka jingkit bok ket riang ni pi baro bat ba pindon ha ka jingkot jingkia pen chat pen klan. Ni kerpat epi baladron ki khubor baja ha ki parish ni kishnong jongpi ba pen pa ne pen tip shingi how teu number badon ha ka screen jongpi knang bengindang la ban pen mi man ka tayawi ki khubor niam ka jella. Khublei shibon ublei un kurkhu yepi.